Ki Asha hapo kasatri jong ka Meghalaya Asha Workers Union ha ka khatnyo tarik nai wing kila penlong ya ka jingyat pat ba ka bajai jai hanong ba Shillong East Khasi Hills District. Kani ka jingyat rally ka sedang najan ka yeng sa ulat ka jela la chumer bat penkut da ka jingalang pat ba Hamadan Malki Shillong. Kani ka jingyak hi jong Ki Asha kalong bandawa ya ka sorkar ban kentiu ya ka bainong na ka hajar tingka sya ka san hajar tingka man ubnai. Ha kani ka jingyat pat ba Ki Asha kilara langru ya ki jingthok plakat bat kila perta de ki kentien penrem ya ka sorkar jela halor ka jing keno baka ngap menti ya ka jing dawa jong Ki Asha. Ha ka jingalang Ki Asha kilarai bakinom letre ne pendam kat ba ka sorkar jela kampat ai kanu ka jing pentik na ka ba penhun ya Ki Asha. La ban pen kan mau ba Ki Asha ka Meghalaya ki penong ka jingak hi sange trekam nadu ka hendriu tarik nai wing. Qua benang pidang ya ngau day ban treman ngau ba kena kata ang pi ko minister ngau badan buram jongi kumihat minister ibaso thu e kene benta kum kalong kemi hi ngida kerparet khmat jong pi pin so thu lem kijing e Ki Asha namar ngim kwa shu ban bunnya kene gari benta ba pila yo I hiru bat kum ba pila pen I hiru haki news ye kijing seo ki ba san hajar ko ba fikra no ning kong ki lai pho ki lai pinyo hajar Henry minta kumba piong bagi Asha kilayo san hajar minta ngin dawa ba ya ka san hajar dai ne na kata daw nganong ibihang ni kumba iong ka incentives ka babon ya tho yang ngahang ni khmat jong pi na khmat jong ni media ba pi ya lej ayu ORS shi 10 kilometer fi yo kanu wai ORS pilik thau melu haman ki yang pi yo kanu ko ga ye kita incentives ke ba ikong amperin iong makebon bhag incentives pilai thau kalung marsukha kalung hadu sau pu asngi kanu sien pilai kanu tingkah venyo la nyau sngi kin haban let ne ban ong bakin haban ya ne ban ong matang sim 4 minute ar 4 minute kin hab shong kin hab thau na dong shadong kata rik incentives ke ba ikong amperin ila jer nala kata lada piklan ke motivation ya ke family planning yo ne am incentive na ki khlung lada khlem kha khlung kinong pun pos nang pi incentives lada kasnang ke bahe kan noru kat kom ke jingbon je population kat kom ke jingdan je population lada omdan bakha omdan pun pi incentives nang ta sho pi pendi dawai tibiru dai ne sayo daladap ka kos jong ga jing pendi dawai tibi kanu ka kos jong pendi dawai tibi real benai kendai benai shislam nang ta pia yo ai pisa tang shumare dap ka kos hadien kanus nam pia lagi paus nam lagi sans nam lagi reus nam ta hato ko health minister ko sarkar jong I hang ni pinso tho bakita gisna baki julai pan pendi dawai kini kinong pang himodor kini Ki Asha kini robot kidan kam ni kabam kadi ban besar lagi jong kikon dengan ong ipi sasisian ban penken mau biang sasisian ngan ong ipi ken mau batang kawai kumba pila keren paho pila keren na kabapo samrke bapin ai ya ka training ya ki VHC ya po gisnang ngalaya kedo bon ngot kirang basnang gibaang la banyo bai sngi ne em na gamta kini ki VNC members ki banech ke training kan tapai ke por pa ki VNC members jong gasnang ki ramba snang ki secretary snang ki ba julai ban penlet por nang patang training ki members ki badan na po ke VNC ru kan tapai ke por kin sami ke mami madan Ki Asha jong I dai ne em saat ya kata ke por tetang kini kin ten ki ba khindiat ke blesh bor ngau bha ngau sen ai ngau bha tu perkhat lang to dak latia ladam dak he men step ba fin snow to ya ka ai ke dia ka jing le ka jing ya ki ka jong I om bangi dawa ya ka ba he pi su jer kerteng ya ki to ki lai puwei lak kita ki prau ai lai puwei hajar ki lai punyau hajar prau hajar ki banda do ki snam ki baladap ki basdam ki baladap ni ladap bam la ngut sakpo mdan su te petken ya ka ikakam ke bangi trai menta om baka pisa kan songsa subuh ma pi pisa set tulap si benai pis ngau kum no
ngilai ngiladep yo na do arhaja kan yo arhajar kat pra